amazing love. How can it be that thou, my God, should die for me? Amen. Nakabenta ka play, amen. Kerteng jong ka jinruai kadai hatu fijukin maumo. Jim ubriu hasla pertai klamu nok tha long ai man ki khile ma jong ka jing em hasla pertai ji so phakas ba ba jing krau wadai lat ba kin long ka dau ba phin chu ba klalan chu ba klalen di bat kla ye lu nong thau Hatu fijukin maumo, you nong thao nong pen long, ya cheng em jang yi upat thalang thang ti. Hatu fijukin maumo, you nong thao nong pen long, ha cheng em jang yi kerteng jong u ngin long ki nong sa ki. Buồn chính em crystal mến ta, ya là chính em chưa bên slow pa, ha ba miết ken cha kawan men sim pas slow du kha, ha to fila chưa bên khan mo, ban pen slow pa ya lu nong thao, ya ba ya mat kan wan ngin shabia la de, ngi ta tang jing ma be. Hatu fijukin maumo, you nong thao nong pen long, ya ching em jang yi upat thalang thang ti. Hatu fijukin maumo, you nong thao nong pen long, ha ching em jang yi kerteng jong u ngin long ki nong sa ki. Yang ayah piu ajeng em Hatu fijukin maumo, you nong thao nong pen long, ya ching em jang yi upat thalang
คีแต่งจังอูยินร้องพี่น้องสาคีนักเป็นตาบุรังอุเบลอาเมนtong ini aingu kini ki heb barit baro kabrib mo duai mo ini duai kan step ku kpa jong ngiu bhabeneng aingu pad ya me ko kenrat hakan ka sin pad ngiu ban kiu se ka ying ba khuj ka jong me lembat kini ki khun rit ki heb barit balong per sara jong ka balang ku kenrat hakan ne ka jing yaseng jong ka children Sunday ban rakhe ban ken mau atrai ya ka jing syakri jong ka jing yeseng khna bat ki hep ki barit hala ka jong ka balang atrai ni aingu ya me melayalam nadu tang step menne bat menta ka por atrai ni la ban yawan kat ne ku kenran bat ni aingu ya me nak benta ke baro ki ba la pendep ku kenran nadu pas sedang kajing syakri ka jongi ni aingu ya menamar kijing ruai ki special nombar begini ki hep ki barit ki laai bapen ken mau yangi ka ketin bakhuj ka jong me ku kenran ai bakine kijing persyang jongki kan long atrai kabayarap ya ki hakajing im ka jongki bakin ken mau yakin ki kentin yakin ki tekot nakaketin ke jong me kabikila spell ko kenran ba kin nang he nang san ha ka jing tip i kaketin ke jong me ban ha ka jing syakri ya me ko kenran ha ka ne ka por pan ni wan ha mat jong me pan ban wan ra yakini ki jing ai ki barit ki jong ni ko kenran ba pha ki balong tang si benta na ka jing kerku ka jong me ha ka jing im jong ki ba ka jing im jong ki kemi ki kpa jong ki mala ban ai syakakam ka jong me ni da duai ba men kerku ko kenran pi we ba ki nang yo mat ya ka jing kerku ha ka jing im ba kan ja do ba ka jing im ba ji kan ja man sim kham tam ku kenran ba ki nang la ru ban nang ai syakakam ka jong me ka ba dawa ban kentiu syaprang ban kentiu ya kanam ka burom ka jong me ku kenran ha ki bentah baro ki bakabalang kan pendon kam ya ki ku kenran kerku i wei pi wei ba ku trai ki badon ha kan ni kajing syakri jongi ha kan ni kapor ya ngu ru ya me ku kenran ba melaya lam melawan ra nai syakri i jong me ikong ibani sawian banwan kanika janmit ku kenran hakanika step ku kenran ya kebani ya sami ka ketin bakhuj ka jong me ya ki hakini ki khun hapedeng kini ki khun rit jong ka balang atrai bakan long ka jingker khu ha ka jing im ka jong ki kin la ban nang he nang san ban tip bat ban sempang ya ka ketin bakhuj ka jong me kerku ya lami la ka jong ka syakri ko kenran pen sle ya ka pen kupor dau men sim bakhu jong me bakai kai barok kan kren kan long sisa bala kren da men sim bakhu jong me hi ngau ko trai ki jing duai ki jongi ya it ya ka por bandang sa haka sang ti play ka jong me bai wei pi wei nangi ni ma ya kijing kerku kijong me ko kenra haka kerteng utrai nong penim bai jongi ni dem ngi pan
yakin baro nadu manta bacidu bom jukun ngipang amen. Akan ikapor ngin yo ika jing spell lang bat namta kani an kerpat ya i Mr. Dean Roy melimpra ben yalami jing spell lang. Tu indiang lang ni por. Kajing spell lang ni step mentala shim. Now Jacob kanong beningkong kat basan bat bandrio. Wa ong kumnen re lada unu nuru na phi udona kajing statu unpa no blay ba ai kulo ya baro bat ubam keno ben ti and I yak yakata hau ndai tu unpa na kajing ngen klam da arta tien e rum namar uta bas ngo arta tien ulong ken kum kajing at phlung kaduriau ya ka bala be dakal bat bala pensat genting ngan pule ban ngan kerpat ngin nyebut na tien jonga Jacob kenong beningkong kerkot basan bat benriu henre lada unu nuru na pi uduna ka jingstan tu unpa no blay uba ai keluon ya baro bat ubam keno ben ti en ai ya kata hau ndre tu on pan ha ka jinget klem da arta tin ai ru em namar uta uba da sngo arta tin ulong ken kum ka jing at phlung ka duriau ya ka bala be dakal bat bala pensat genting bless pun Kublishbun nam ta katu jing spell lang baro ti kani ka por pat ngin point syak sakwe pat ka benta juga jing syakri ke jongi kata begin yo ban sngap no ya ka e ka pa ublay udon ban kren hapeng jongi lemba syakri jongu ikong ibani si sawian ikong ibani ide nak balang maukhar ti hagni ka por i ya don lang mai bat i lok jongi bat khun jongi ngapadang subhai phi bat kayang kasem go jong phi hak teng jong try banong pen im jongi Jesus Christ ti ya ka introduction ti ngam datip bahan ngam pat first time ko nga kendu ipi tinga ngets kam in sa ai ka jingtip ka bakham ha shapang jong i ti ha shop ngin ya chaka ka bentang ngin ya yang lang ngin yarwai lang kan ka jingroi ka bahan rius pa lai don ulok yaki khana red haneng ki khlor pranai ulok ubam la kala la jing e ba pranai om kum ki lok ha perthai balla ban kala pat une dei ulok bat phi ban em ban yarap ban yap ringkak jingroi ka bahan rius pa lai Subang yang lang. Don ulok yaki kena red handeng ki klor pernai ulok ubam la kela la jeng it bajanai om kom kilok haper thai balapan kelapa uni dai ulok bat pi ban em ban yap ringka don kariyaki kenaret
haneng ki glor pernah hang ta Yesus sensya hari basok kenjai apertai om don kaka babet banya nujo jing sok paklem jing yapet om don bapo nikor don jing ruai yaki kenarek haneng ki glor pernah kintem ladui tarak siar batra laki ding telah haneng kaspa laken show kadon hau kreshi aliku kena baik ya kapen yo kenti. Good morning.พี่ลงกุมหนูคลันบ้าoh setelah ben yo snow so haben on God is good very good all the time yeah เป็นบทให้งานคำเรียกที่มามันตันแบบเป็นบทห้อง God is good พี่น้องฟี all the timeนิ่งกองเอกนงากว่ามันไอคุบเลยตุกี้แฮปบาร์ดบาร์คอยกิเบียปุเลก็กอดบาอิชกิลอง confident พาสตนัดพาเบียปุเลก็ลอง very clear ที่ God bless you พี่บาร์คอยกิตุกี้เบชมันตาคุมจูรูตุกี้แฮปกิบาร์ดอีเตย์บาร์รายบัดบัดเต็ม violent คุมจูรูตุกี้อารมณ์กี้แฮปกิบาร์ดงามอีเชกิดอนมองngam itu ngai ina dien kituro dinga so squin ha bikir wai ti to ini ai kicing thak ti kini baro ki khna ki bachelor next time ken firu practice ken kum to hayeng ba fin chlor ba fin rai kum maki pitep nga shi ong ki khna ken ngong fitep da fikwa ba fin num le ran ba fin long chlor le kum ni pet yele de po yet me jong fi pa jak fin ong kala bet ula bet te Tabau, jadi ban sengap ini no, bapin long shlur film no, practice hai, pejele de hai, hayet, ya sengau ni tati fans long confident, fans teriem pa, practice bet, nak benta, keburon, kejong ublay. Di zaman ni bapin ya, kini kejing seng, nga sengau shibon gitu kejing keren pediang sengau bah, nak benta jong alam pakai yang kesem kejong ki nong syarai kabalang ki bangalaban i hang ni bke don lang ki pastor ki nong ket kam ngan itu am de itu bha moi nu lang I'm very new mo ngadang di thamai hang ni te ki happy beret namanta ka jong phi kham tam ni ka sngi ki khna ki samla ki mi ki pa bat paro kat ki badan ning haban di ekpor nga ai ngu yu blay bla pla ya phi bla pla ya nga yang ni lang baro ban ki kan yeng bekentang ka bkhoi ka jong u bengin ya ro pendon bro mi ka kerteng ka jong blay ling ba ka jing puli ka tin ka jong u ka jing duai ka jing ruai but kham tam ngan sa mi ka khubor ka jong u khani ka por nga ai ngu ban ai khublay ro ka program committee ka bla ai bentalang yang nga hani ka por but ngai scam bo blay un kurku ya pi way yang ni ka jing seng khna ka jong pi ni ka balang pok se na duki baret duki bahe but kum juru ya ka yeng ka sam ka jong pi ka badan hi ka ni ka balang hi baro ko way bo blay unang ai ka jing shai halor jong ka ni ka yi mani jong pi haki yeng ka sam ka jong pi happy shimet but ngai scam bo blay un kurku ka doi pi met but men sem haki liang baro te kumbai ong ichaman mo ngan pen itu bha and I very short more brief kerteng jonga pelaitep ibani de jat sawian
ngasa hajayau ngawana ka Balang Maukar Presbyterian Church, ngahikai school hapo Meghalaya Police Public School, ngahikai Krill Roll Department hapo Sunday School ru, ngadan arut ki kun ken thei bat chenrang so imlaban poy ne kapor ramar ba idan exams i hap krekon tinga yo ban wanyalam tang idan tang long pat i kun ken thei jonga ni kasingi ting mga nakayang kasam magkumjot na kabalang kabanga ngadon iwan rai ka jing kublay halor kani kabalang pokse ka jong pi ti tip ken mentas ngi ngakwa ban ai kublay pi hakilai benta kanu benta lai benta 3 reasons number 1 ka ikadaw baning kong do pitem ta try ai kanu to ngadan 3 to ai anyone Kelai, kenapa start em? Em? Nubong em, start. To, anyways, beningkong, mentadang day January, ar hajar, ar pusan, dius na matmay na em. Hoon, di nga kwa manong, Happy New Year to you, and God bless you all. Finong kumno? Basta, ong em. Thank you, same to you, to, thank you. Kabaar. Kedah. Mentas ni di kanu terik. Apun riu ai. Ni Jan, style ha bleng le hip hop ha ni khana ni January na Jan. To 26 January kedika ek special day. Very good, Republic Day. To kabar. Ngayo lati ban ai khuble pi mo. Happy Republic Day. Ong e. Thank you, same to you. To thank you. Kabalay, kamindo, kay kata, kaday, ka special children's program. Day na mentas ngi. Ngampay hang lidam day ka program jong pi. Nama kaday ka special children's program, kaday ka Children's Day, ka jong ka Balang Pokse. Day, number 3, Happy Children's Day. Yes, thank you, same to me. Very good. Okay, to ngam day kena ho nga. Fimla ba no nga Happy Children's Day. Ladang ala heru em ngalarang ba tang ba at hat ken hang ni po do nuot ken ngani thui pi ngadang long kena ko ma pi takala wa sapoy hang ni thank you lang ki bakben kum ki na bro to nang tade ngam ni bakran jorong ho nga bakran lingkot ladang ajrong pada omes labyang ala thai singap rakti be to kathim bala bo han ga sngi ko bala puli iba mene denak ekum tu Jacob lenong ka ba Ningkong, dekon, san bat hendriu. Ngatai pia don haka tu ka kot ling kenyap jong pi barokoi. Tong ancu pelir biang sai sien deka kasing, ansa pelir deka pareng. Kikitien ki baong kumni. Hendrei lada unu nuru na pi uduna ka jing stan tu un panu blei ba ai keluar ya baro bat ubom kenok ben te on ai kata hau. Hendrei tu un pan haka jing nyet. Klem da artatin ru em namar utaw badas ngau artatin ulong ken kum ka jing at pelung ka duriau ya ka bala be da kale bad bala pensyat genting kakasi ka kamlong kelan ha ka kam to da ka pareng pede ka ongkum ni ngan stress bha tang ka ba san James 1:5 If any of you lacks wisdom, let him ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to you. Tangi puli lendat mo yele my Bible memorization siya ha. Taongkin James. Mana berkerteng James hang ni dan berkerteng James. To ladu na tahu James entah to. James 1:5. Okay, James 1:5. Le action so dupkan mau. If any of you lacks wisdom, let him ask God, who gives generously to all. James 1:5. Let me. James 1:5. If any of you lacks wisdom, let him ask God, who gives generously to all. Tangki kenarit syaki lagi bahaya ni atai kile rante kini roha paparaktes pa yet mo. To yengin barokan. To sa sisien.
ready bar kha yang lut na khna ne la de mommy papa mi et pa et ngam tip hong a pa yang bet mo to ready to James 1:5 1 2 3 James 1:5 If any of you lacks wisdom, let him ask God, who gives generously to all. Very good. Taktiken ish bestar. Shongken bra. To. Minta ngong fingan krantang shipang to. Shwa bangin yos ngo. Tangin ilang ho blay hakajing duway. Au blek pa jing ba meneng se sing ko try jisu be hani ka step ba thamang ai ngo email ko pa mala pala ngi we pu ban ki ko ing ka tang phu ko jong me ko try bani sngo na ka ktien ka jong me try ho oi ngalong ka shakri ka betalon henry nga tip ka jing penjanai ka long na me ko try ba nga padiang nga ngai ba me ong try let bat ko ngo try ban pendep ya ka ktien ka jong akum tang wan hani ka po tai jisu be ba men ai bor ya ngalam ki hep ki ber baro ki beran hang ni ha ba sngo try ka ktien ka jong me ning kong ai kan te nga ba kum jur ngi we ba danang ni ka por ho oi ni wan hani ka por bangi pan atrai na meta ka jing start ka jing shampang ba menya lam nanti ki jing mjigi ba malna ka singi atrai kurkhu atrai ki hep ki bered ba kham ta me bikini ki long ka lawe na ka benta ka ni ka ri ka jat ri jong hi atrai ai ki ken long ki khna ki badang he nang sana ka jing iba ka jong me bikin teng ya me atrai ba kham ta me bikin wat ba ka khma ka jong me atrai ki singi ki jong im ki jong ki atrai ba kum chu rengi we pi we ba ngang nge kemen kurkhu ru ya kan ka balang hi baro ka we kham ta me ki mi ki paru atrai ki pa lagi jong ki khon ki jase khana ni ki Sunday school atrai ba men bless ki atrai ba men gen tu halor jong ki atrai ke ke baro ngin len aka menta ban sakhi ka krteng ka jong me atrai ho oi shimpi ne ka pa barang sai ki sngi barang wan ba kum juro atrai ngi ai ngo yemi ma bjam shami ngo dam pang teng Jesus Christ amen to klik tiken tang shipang ha dang klik jingli sejuba ti hang ni em ko mene bla ben puli em naka shi tiu jacob len nong ka baning kong de khot ka basan ko ong ba la dau no upan kata ka jing start ba ka jing shampang ublay on I happy naka pareng ki ong wisdom ke ko wisdom ngala ai mentan bat pareng bat khasi ke ko wisdom ka jing start bat ka jing shampang ish ki ba start pha ti ngat ong ye pi paro ken hang ni ngilong ki ba start ki dan pat ki khna ki ba biang Kidan pat ki khna ki ba kham duna dei ne em piko pingen em kata ha agree em kata namar bang lai ite don bang da peng krekot sometimes ki khna again ki les le 2 1 za 2 2 2 za 4 2 3 laklet no de bengi start ki klet no em ni dei ban mar ki kham duna khnyat ya pulish kumta kindupla dei ne em te kani ko wisdom em ublei ong pana u ha unjulele wajutie but kadon artli ki benta two types of wisdom kanu type artli ko way ka beningkong kadai godly wisdom ka ba ar kadai worldly wisdom godly wisdom kadai bangipan ngiwan na ikum tu try godly wisdom kadai bangipan ngiwan na u blay ka worldly wisdom pada ka baar kadai bangipan ngiwan na ka perthai naningis ngap halade naningis ngap iki perlok ningi syanya ha ke internet ningi syanya hang ni hang tai kamut kadai ka bom wat ya ublay kabom it ya ublay kadai kata ka worldly wisdom ka godly wisdom ken kalong ka bas ngauret pa nama blay ka song bas ngauret namar bengi wat be ublay hindray ka worldly wisdom pada em kadai ka bas sarong pa namar ka syanya tang halade pakwa ban pen kemen ya lade ka syanya tang halade tungnya kemi kambanya kini artli kidai ki ai hong ka godly wisdom ko ba mentan ba wat ublay kadai kata kajing start kajing shampang ka ba ublay usngau pha uai hangi usngau pha balay namar bakani em ka godly wisdom kanya rap yang ni bengin long ki khna ki patip singi ki ba jai ki ba ko ngo ki ba yarap ya kani ka tai ha te kani ka godly wisdom em ka wan ra yang ni bengin long ki bril ki ba pha kat nang he kisngi kat nang mi kisnem but kum taken kani ka godly wisdom habangi om try yarap yang nga jisu ai boring nga bangan ken mau ngan le ki baro em
Mensiem bakut kren happy. Piap sengap pai kata ke voice ke jong ujisu jong belai ukren happy. Kas ngau ne em. Vinyo ngau beda fidwai ujisu em. Ujisu sengap bati ki kenaret, uet bati ki kenaret. Ti ule no pen piru pen hap sengap pa kumbu belai usngap ya piru sengap yu belai pasiau ya unong. Ekun wat le kum tu. Katu em ketika besniu pa. Onong ekun le chatu le katu kren katu di babha ba. Fi hap ban sedang ban practice na do dang klung kumno pengen sengap ya ke voice ke jong ublay. Ha. Ti nang tade kum onggi kenaret mo dai ne em sengap pa mo. Kani kajing start to fila apan fila yo. Hari kajing syampang pada em kalong kum ni ken. Kan nang mikis ngi pedang klung pila nang he. Imei syon em pi wat kata tari syon em kum ta. Hoot belai. Bapidang kalung te balay awat kata. Da kaot, da satla, da kata da od long kumno. Pang yam. Takin kajing syampang yung email I warning nga kleps ngap da nga satla, nga le worldly wisdom token lapang. Nang tade da ang wat kata ding. Da kata ding long kumno ing yam pang. Nang tade da balik besok kay tikiplok hang te da kakti. Long kumno. Bat kalai long kumno try lang lam tu nei dei ne am yo short electric kumingi bidrong siole te la el alam bidrong gum tu ha te katakin kade kajing syampang gen ki ong kanang migis ngi habangis ngau tho katakin ki ong kade kajing syampang bat la dengis ngap ka pertai katakin ngin yo kajing pang ngin snew ngin ngau si hendai la dengis ngap priu belai ngin syambha be ka jing im jungi ka baman na kasingi na mabublay wa usngau bha e ti kumta kana migis ngi dengilong kumta pre ko bangiwa di ublay em ngin num pape dalay lay ru namar ublay ong kumno deftem haka Proverbs chapter 3 lenong ka balai dekot ka ba san bat bandriu em singap ki promise jong blay babon bha la da fi singap fi pule fi ko ngo em kan piang bha ya fi ko ong kum ni tunget ha utrai dala ka donot baro but what shanya hala ka jong ka jing syampang hala ki linti baro to pla ya u te un pen bet ya ki linti ya jong me tu bleu ong da fi wat yang da fi duai da fi pananga fi dei ban duai na do ka donot baro ha duai na do ka donot baro wong nget ya thu yu jisu pi kwa yu pi don kam yu ong try long kamon ka jong mela danga di ban le kani hikai yang ala dangam di ban le pen keker yang ana kani duai wong duai na do ka donot baro wong nget bat pediang ba pen yo ya kata kan ai example hang ni kum ki khana fi dan test on exams em to men ta fin pat dan te kun chonga ngom mane dan exams ti dan test on exams fi shikra kon ne em ho te nang ta dala po exams piliam no to be direct ne fi duai ne u blai kanungot ki duai to rakti ba duai ish very good kanungot ki bom duai ya to hom le le jisu yo i hong dan hi mani am das ngi mle le dum na dum lang ban learn mano bom ji duai to ish tenan tinggi duai em yong kum no try jisu ya rap yang abang ala ban tho exams kan le pha belengi duai kum ta ba fin do bla very good basta da ti hep hang dai nang ta de ba ar bale yu do yo ki marks ki ba he do wan sha khamad nang ta min do ban le yu ban sa class ne ban kiu class tang ba ublei wong tre shitom wong kum no tre shitom dei bangan tia shule marble shule football shule cricket bed em nang ta de exam sali tho so bre tra yarap yang ngalak kale kot benen nomor bang labun kam kale kai ble yarap kum ta em yarap kum ta hap tre shitom kum joru ye ki khna samla ki badan hang ni bon bha em ki khna samla bla he menta ki dang wat kam ta ki wat kam hap le kum no ngiru ni hab menteri shitam nang ta dingi duai yo bleng yong try yarap yang lada kalong kamon ke jong me bangan yo kani kakam ayang kani kakam lada kalong kamon ke jong me bangam di ban yo kani kakam ngam di ban yo ha ti kum juru
ngi kirang ba bala he em ngi duai be jule hadu menta I mesruti duai ong try I bor yang akum nungan hikai la ka jong ki khon kum nungan hikai dang alit skoli ki khna ngadwai te shoban wan chaniru kong try ya rap yang hikai yang ngapan ke jing start ba jing champang kum nungan kren ha ka balang pokse kamdam e bikila aya kana yang ka ni ka team kumta ngi baro ngi duai but kam ta be ngi ka bala he ke nganong ye fi ngi duai e bingin shong suk shong san kari ka yeng ka sem ka jongi ka balang ka jongi nang ta ngi duai ben yo ka met ka bakot ka bakia mo pareng wong health is wealth Dila dengi kot ngi kia ngempang ngila be bantre bahai kanu ka kam bat kam tam e habingi train ka bentau jisu ki breu ki bio iongi kin I ka dur ka papa breu jong jisu halor jongi ken kum barwai kitu ki habret mene mo ai bingin long ki sakhi na ka benta ka buram ka jong ublay Te nang ta de ken kani ka God's wisdom and knowledge ka belong perfect bed But ublay uang kumno uang nga ai kelut ya kita ki bawat ki bapan ublay umde bale siliang ha omong ni fija ingha pi klit sum shwa sawan pananga unju ong kumta ublay badap da ka jing e ublay badap da ka jing sen am umpet ong ni fi yong ni pi le ne pi lingkot ni pi jorong ni pi snga ni pi rekho ni pi duk ni pi ruspa omong kumta ublay ju tho henry ong kumno nga pet ya ka donot ka jong pi lada pi pana do ka dong no lada pi nget shisha lada pi pediang shisha uong ngan ai happy but what are tatin wong kum no what are tatin ti ngan chu ai example ru em ya pi kum u Solomon pitep am Solomon ha ka Bible tongan ai belingkot hamo usim Solomon ru em parbuyo thia di uyo iu belaken kata ka jingyo thia ka jong u ta ka dream ka jong u belay wang Solomon wang menta ba melalong sim kwa ayu am tau belay mandai nga mapi ong kwa ayu try kana siya ong kwa kali bahe ish kwa Lamborghini dene kwa sports ka boys mo ki girls pre kinong kwa ayu ka kwa sakti Ninga kwa jing deng, ninga kwa diamonds, nga kwa pearls mo. Then ngati nga ito ho ki girls kilong kumta siya, ki boys kilong kumta. Te Henry Solomon uang kumta. Uang try ay nga tang ka jing start bangan yalam yakala ka jong keri. Solomon kat usim, medor kat usim. Uklem tre ru upantang ka jing start na ublay but ublay habaw yo Solomon upanado ka donot jong ublay uay ka jing start nang tade fitip uay ru uay yo Solomon balong ubros pa nang tade uay yo Solomon balong ubaklan bor pa kata kapor Ti uay lot Solomon ikikay baro ba dan kamro ublay uay na marbaw ushem sngoba halor jong Piru ikana mentali iki omon pa shibot da fitangan da fi mommy ai chow yang fio mommy tek KFC si nga fio hon mommy hana uji talk ha ngate bon na fish yo te bangalai mommy tet ne papa tet pizza yang yo la thong ate babon ha mentali khna ki yo bet kat bapan mengi menchwa ke yo shi sen la no ile dapan kum ta shabam mandu dieng if shabam du dieng to okay ti kum churu pe imami papa jong fi de ai pi belai ai kita bi ti mudur la dangi panu belai le kat no tamngin yo den nama belai bu belai le uit palat yangi bom la ban ong sho bom la ban nyo sho hadu ba Matthias hinyo hadu khatwe ko ong gen ko amba wat tipin sa shem pan te on sa ai happy tit te on sa play nang ta de Proverbs 9:10 ko ong the fear of the Lord is the beginning of wisdom Ublay wong kum no kajing shepting ya ublay kadai kataken kajing start ka basdang bat ka bening kong ba ublay usngau bha bat ublay ukerku ya kita kibawat ya
Ti ngakwa ban peni example ya pihan kapor ken. Shapang fitip shapang David bat Goliath. Hanem. To. Don't spend bad imamai pimo. Hang no kadon godly wisdom. To babat imama ani ngayo banoti hanga. Ngayo da ka worldly wisdom to. Tipet ngoi fi mene don kanut ligi wisdom arjat. Kene kedai ka godly wisdom. Kene pat kedai ka ong kei kene Tongan relate shapang ka godly wisdom but ka worldly wisdom through the story jong David but Goliath. To fi namini David diknabakum no berin ish very good nang talia banang banran ibatim sngi to nang tadia Ibam juting ginunoi di di nong ablang brod basta ba they kanaba ablang brod nang tade ibasiwad ba yanum to ya ublay kemau emba i David podali abilang brod ya kun bat num to ya kun bat nugum to podali ablang brod ndi suri padera suri absha yes ya sing bat yaka dengim to Tenang ta itiang na empor pa kun bat kito. Nama belai itu ayo belai yang try rap yang ay boring nga di thank na badang red ba modor ya fingan ber using film no. Dang ay pir using fanya kun film no. Atiang lakrat da ay kadingim ru atiang Henry I David ngap jing shilor yang try ay boring nga ba ni kun ipen yap yu dingim ipen yap yu sing Te namar belai ba iwat bet ya belai. Henry Goliath pada yang orang ipi udah belum nubriang bahaya dia giant hata kapor mong yang dia giant nang ta dapat kedur jong uru kebai ma kebalai udah ubasarong bah ubas ngonang bah ubale boss bah ubale he bah fiam beroy Goliath hiam nang ta usyong mano bagwai shoban nga wan wang fifindo dia shobu Goliath Laya Marta ni lalami mami Arab yang lalu begum dayam papa pet si Goliath pendam yang lalu gum dayam Henry I David pada inting yu Goliath kenjat ru I David idon ke mensim ba wadu blay ba bas ngoret Henry Goliath pada udon mensim ba sarong bat ke bom wad ya ublay te uni Goliath anong ya pi ba ak hero Hadin pada kelayu kela zero sebang dah orang kasih akhiro kela zero sebang dah kasih dah orang dah parang ni so polish palat so style palat deh ti ngap jayum kat bau ni Goliath uong ya David uong one year show banga kumno me kanaret mga ngadong yefi ha ni kanaret imut banya le bat nga imut ni show bat nga ngai pingan ai tang si tap pila hair Thai wong kum tamu Goliath nga sumudor ken nong yameli David mendawan hajan jongan ai tang sibu mela her layap David itieng mano bakerdeng David hang ni dan James rumdan David rumdan tam lele dari badan David asuk ha bana example to te ni David ya itur becu Goliath yang ngamting try rap yang ngamting try ai boring akum nong ani kun nga nyele bo ni nong suon jonga banang ta I ai kanu tuliki mau ikawang ya Goliath sibon itam san tang ba ikawang tang wei pi tang wei ikawang dene nasalang mat nang ta do Goliath ulem no ngampat pang ulem ta ulaking ka kle ukulon kram bat kumta usah yap dengan ong ya pikin hebret ki khna bar hoi ke badan hang ne Goliath hang ne mentangim yo iu Goliath man kasngi belong kum uniu giant Henry Goliath ang ne kamut kijing ken kebangi ya kendo man kasngi ken kijing kala bandai ki khna ki bdang wat kam
neki exams, neka jing snail, neka jing kolmar, ka jing isi. Kita ken kidai ki Goliath haka jing im jongi baru ka kini ki jing snail. Tingi di balong ko i David, gi twai pe ho belai. Dan kam ada khabar ki ma balong, trai Jesu ya rap ngam. Dan kam malek kum to. Fi twai be hamen sem ka chaba ya be yeng, da fi shong pia chno twai. Trai ya rap nga, trai bless nga, trai kerku nga, trai bat nga bangalum kalon, trai ya rap nga bangania le kini ki jing bro. Bat mengi tang shi jing twai ngi kawang. Layap tu ke jing isi. Tang si jing duai ngi kawang, ngila yo kam. Tang si jing duai ngi kawang, ngila pas ke exams ki test jingi bro. Sengau to tinggi de balong kum u David, gim de balong kum u Goliath na marba, ngina wadi u yarap yang ngi. To mentapat aku abani to iki. Kabor jong ko jing duai ngap itai parlok jonga ngap hawan tu kana tak pangala dep Di itai parlok jonga men hagani basit duai bet belong kum David yang try ngam tip ngan lek kum no moi ki khon la sha la si kin da he yang asha chu duai bet bo blei unyalam te ka ja yu hata ka singi nang ali practice jing ruai ken ti i ong yanga e bani khot bani moi ngaling kon ngong oi yang ni ngam tip ti yang tip u khon jonga u dame ken ula yo ken ka free education ban le cha Hyderabad yang ni ngam tip Hyderabad kalong kumno yang ni ngam tip ki breu ka chaka kalong kumno ngam i thu ini no ikliang ha tengah pada masenyo ngau ngong Hyderabad yang yang asyik duai bet you beli un ai ka jing shay yang ngap the miracle of prayer te yang tengah masen poi kum ta ngong Hyderabad ngong ngatep ka Jakarta ka de ka best bha yang kum bitep ngong alasa mencoy sha Hyderabad namar i uncle jongai de na shathe ngong ani ki breu te ki best palat ngong Hyderabadi people ngong ki ba jai ki ba long jamnud ki ba ngau tho ki ba yarab most of them ngong ki Kristan lut majority ken ki ba ya kendo manga tengok wat tiang pha be sha Hyderabad is a very good school de Thelay, te mas ongkom tai shom thank you Lord for your prayers yom ta te nang ta de yong fitep kade ka Aga Khan Academy Institution ngongi ka ta te ngam pajos ngam tep ngathai fly yo i dari ki make pa ne manu basmat pe YouTube ngathai fly i kata kya pen i po YouTube mo ya kata te ngong tongan sa penwan it so happen hata kapor banga oi khado ngong pen petlem se kata ka Aga Khan Academy kalong kum no bi parlok changai om bo khon yo sha the te ka jaring khat ba kata kapor I nana jo ita I uncle jonga I lok chong I khado jonga I khlat ken ki hable Hyderabad te ngong o kala best back in the hable cha telif la yo wat pa mo information Tidak kelawan pai di lapan wat ekom ta ngakali ken ya I kiong ya tho I parlok jong pi but it's a very good school it's a very prestigious school yang kom ta yang nalor kataru kedai ka school ka baramba jenjar ki khna ba kin let afford hakata ka school kedai ka international board school yang kom ta Dia ngafoni tay parlok ay to ngong ufi ngong ani ngong lang alayo syapang ayo jing tip syapang katu ka school ngong kalong tam ta ka best ba iong biang thank you Lord for your prayers for answering my prayers yes ngong na isya ajet ken medur iyo free education ado class 6 hado class 12 tingong ka jakum no piyo mo ngong pi apply yong yang asu duai ben asu da ka jing duai ngong tukum no pi lehet Yang pitem, yang uang ken ukun jonga uang emay isa but I miss iong dan exams kre kita yang asyik kre bet lile yang apa dia kan pelajaran mud mo yang orang mud dan exam sa school ne kani katai yang kan pelajaran mud yala diri bahikai babun kam ti wes ni uang emay ngalapas ngahable biang again uang emay ngalapas hale biang ikalikin yang ka exams yo ko kani ba hable si hable uang am tip I miss isa phale te ngasyuk lile bet ngasyuk kre bet ti Kad ba ongkom ta isu duai mauru ba si duai bet ta khna ho ba si duai bet duai kad ba le pas bet ti hadin ti la klet no shio phone ken san ken school bong kong wancha school na ngin hab ye thoi pi ba I khon jong pi ba te wi parlok jong u klasa jet ban le cha Hyderabad I ken dit threat tenang ta ken isa sangwat in sakali ti I ong ken mentang alas ngotho wat ju ong ba ublei jubab Ujubab, hakapor, hakaya, kajong u. Sometimes the answer is no. Blay wang
ngampat ai menta. Fitip belai? Namar bu belai uit yang em. It's the Lord's protection ken. Belai usumar protect yang ni. Tak kadau teng ke jubab ke jong utrai ke long em. Dak long hoot. Ai ngo baju belai. Dak long em ru. Ai ngo baju belai. Nama belai utip kambha ya ke jing em ke jongi. Utip ya pi yang abar ko em. Na do por ngidang don hapok jo imei. Belai lah itu te piu lah tip. Tikum tada fimi seperti pisang ken panwat baju belai. Dah hikai em. Dwai. Pan kajing start kajing champagne na belai. What juklat dia kata. But kum juru hikai ki perlok ke jong pi. Hikai ki bahing hasam jong pi. Ong pi tip ken ujisu ong da fi pan em uai te tangba pihab ban nget. Semua ni em. Orang iki pihab ban nyet. Kenang ba syubo da ihab le nak syawai ke school. Ki colleagues jong pi ki hab ban yo transfer nak syawai. Tiken mau ken ba. Oh, da syam jing no. Dwai. Yarap yang ngatrai bangan chongsuk. Yarap yang ngatrai bangan na. But ublay ujubab. Namar blay anything is possible with the Lord. Semua ni em. Kanu em labai bat ublay. Tang ba pihab ban dwai bet consistently. But bat bet ublay bat syanya. Te kebaar. Ke worldly wisdom kadai ke bawa na ladi ni basyanya ke perlok ni ngong ko mene ke social media lada ni wat na ke perthei jayu ong kloi dengi wat na ke perthei jayu try dengi muat diu belai ni fail lut dai ni em dalam exams jayu fail lut dalam fail kulmar Dalak kulmar wan saka jingduk namar dalek sya turum yo kam le sya turum yo kam le ka turum yo kam wan saka jingduk the wan ka jingduk jayu wan saka jingjot namar kham trai shitam te kham la asngau hero tamo takadaw kala zero hadin kham le te kham wa te yu belai sngau meng sngau sarong ti dala jot dala duk dala kulmar lot jayu yu tu brio ne ka tu ka brio ni yap in long kum no kiba yap yim yap tang hakambet ke jongi yap ru hakamen siem ke jongi bat kumta ngin nom yo i ya ka hima jong ublei henry kitu kiba wat yo ublei pede kiyo i ya ka hima jong ublei tong ako ban ask ko ke example mo syabangan penkun ap tang shipang adap dan arkam armud ngamut dari badan kami bahaya subha em tambah to siap mo syabangan penkut em kata ke godly wisdom kalong kumno but ke worldly wisdom kalong kumno to VM kena ke box kalong no kena be wide be plain kena pada bedon design to Cuba dari sikha jong pi kuat dan number 1 dan number 2 come style deh to ngan pak buat himama kum ni mo boleh kum to hai kam jan mo kes kan reach pada to singap paham kani kedai ke jingim jong ugolayat bas ngau sarong bamwat belai belai boss to ti suppose ni de mafi Goliath ni di mafi. Taong kerteng chong pi. Ini idei i. Ong kerteng le chong. Ini idei i. Iba akum u. Goliath iba akum u. Goliath basarong to. Kani ka paper kapen iba juduai bom juduai ba le sarong. Te ini i. Ong biang kerteng chong pi kulai. Kalda kalam duai dayat hakalenti penjama dayat hakalenti jayu ha kelon yap em dai em dan tade pet
Kani pada ketika paper keba la duai. Bang wachu waya kahima uble padya ka hok jong u padya baro an sa lang tam happy. Hallelujah, hallelujah. Kemam tu ceroi? To kini pada di bawah ya u blay baduai duai bet. Bila bat sngi kat panang pet ka khmat duai da shong ru duai da yeng ru duai ka chabalet duai to. Nang ni ngakwa banlet sya kate ka jaka. Suppose hani mo ka jaka ba kwalong doktor ne, kwalong nurse ne, kwalong hikai ne, kwalong engineer ne, kwalong architect ne, ka ba kwalong aim in life to. Ini pada pet ngala pet is di way hai bakam iskunyi ni belum David. Ini pada i good. Ong ay kerteng na chong. Ini i ong kame ini i to ini idei pada ibad shed Dwai, bawad ya ublay, godly wisdom. Tija ayuna dudang kalung, hadun dalah yat, dwai bet try, ya rap yang apa yang kelembat hoy kene, ni kelem try ya rap yang apa bangan poisha tay siliang bangan yo, long kemanjong me try bangan yo itiga kam, long kemanjong me try bangan yo ki marks ki babha, ngala tray si tom ya rap yang apa, ipoy nam sini, bet ila poy ini ila smile ila kamen. Tivi kwan banlong ko mugalayan ni David. Hi. Thank you. Fleshibon mo. Te fin long ki bre ki bom duai ne ki ba duai ne. Ki bawa dia ka worldly wisdom. Ki bawa dia ka godly wisdom. Te barakhat te habang iwad yu blay dingi pan ka jing start na ublay uai kelot happy bat u kerku yapi ngan penkut dakatu barwai kini ki hep ki berit menebong Jesu Kris u et yang nga bat kumta da fi wadio blay da fi panu blay kumbaong kitu ki hep menne hatu ngidi ban wadio blay bat ngi wadio u jayu ngin long kita ki basyam ngobha bat ngin long ki bajob bat ngin long kita ki sakhi ki babha na ka benta u Jesu Kris unong pen jongi. Understand bro? So tu tekan mau ba. Kadang kanu teliki wisdom. 2. Kawai kadai worldly wisdom. Number 2, godly wisdom. To ublay en ukerku ya pi yang ilang baro nakabenta ka buram ka jong u. Amen. God is good all the time. Thank you. Bila Yesus tuna ni ambro. Tong ini tak tib yang sisien. Tong angget skam bila Yesus ngap bahai ka ya kubor ka ba ikong ila ai hapreng chini kapor kublai shibun kong kublai un kerku ya pi berkiyang kesam ko jong pi bro ka we. Angget skam bangi ila yo ke jing kai ka bakordor bangin yo ban pendon kam. Yakini jingkai ka jing em ka jongi ba malakas ngi nadu ki habarit hado yangi ki belasan rukum jo ti hakani kapor ngin point nak shika bawai but shwa banwai ngan petkan mau khendian ba ngan kerpat red ikimi pa bakin wan yalam yaki khun ki jongpi kani ka jeseng ba shibejeru but shibet kanan ka sanbeji kanan ka kids praise tengah subha ban kentu ki ikimi pa bakin wan yalam biang namar kani ka sngi kalong ka singge bakerpang baka balang kala ai ki khna iki khun ki jongi tinga kumta kum ka jeseng khna ngi kerpat iki kimi ki pa bikin wan yalam yang ki khun ki jongpi but hadin bala wai kan ki jeseng an kerpat iki khna baro ki bedan hakani ka yimane bikin ya apshi phang hang te habar ngin don ka jinge shandur ma baro te kumju ka sakwi jing pen mau ya ki ashes ki ban ya dan bat ngi hakani ka jeseng ba shibeje bat ka basan beje shiben ba ngin kin yalam hi khna rit baro hakini ki artli ki rose ki badan ya khman makit pen shong ki bat kerpat ki mi ki paru ba pen sha ki khon ki jongpi kin shong hane khman ma te tangkine ngis kam play osngo bat pen bu jing mau te ngin point os ka bawai bat ngin ya yang lang ngin ya roi ka jing roi ka bahan rius pa lai pu pra te bat nabanta ban penwai ngan kerpat ya itu basan BS Kharpuri ben ya yalam yangi haga jing doi try but kumju ben pelai ngi de jing kerku penwai
kajing roi ke bahan rus pak lepu pra hapo kijing kerku kijong me so banyak lah hapo kijing kerku jong me ngia kwa atrai bansyong tu pendaka donut jongi kun ki jong me angin long jeng sok jong me jeng sok jong me jeng sok jong me halaka sniru to ai tong ye duai lang ke jing duai trai ko kpa jongi ba bne long ba khoi ka teng jong me wan ke ma jong me long ka man jong me hak ndo ba bne to ai ni menta jing bam jongi ka bala ka si ka ma bi kian kang jongi ko bangir gi ma ble sniu ni to wa jalami jing ben shoyu rei sumari na basniu na jong me long ka hima kabor bar kaburam ro halakata amen hakabawai no kani ka jes lok ba thiang mangio kani ka por try polite de ka jingker khu ki ba hatam ki jong me to ai ba ka jing ai ka jong jisu kristu try ka jing ai ba u blai ku pa nem ka jes lok ba thiang man sim ma khoi kini lai ha wei kini shong dap kar hai ki khon khna khon samla jong ka barang jong hang ni pat kum ju ri ki khon khna khon samla hakane ka ri bar kleng sat la ka pathai menta chi bam chu ko ru amen